Ai ko play fi kini ka pori we baro aga kerteng ga jong Jesus Christ. Para kini ka skingi ka kwa ban kren biang na ka tin ga jong play ban hikaya pi. Na kani ka we ka benta na Isaiah ka lanong ka ba nyaw ni ka khat ka ba khat sao. Kani ka dei ka kitab ka jong Isaiah ya ka ba Isaiah u ya tho lupa ya ka ka ban saja. Na kwa fin sha skor bhai kini ka tin khnang ba fila ban sngo tho bha ya kani ka jing tho lupa ka jong Isaiah. Ka Bible ka ongum ni namar kata utrahi un ai ka dak yapi. Balai bu utrai udan kamban ai ka dak yangi. Namar kata ka dak kan pensisha ia kata ka ka ba ublay utmu ban le. Un ai da ka dak un pensisha da ka dak ia kata ka jingtmu ia ka ba un le hagane ka perthai. Bagata ka jingtmu ka dai ka ong hang ni hakmi ka thai soti kan pun khon kan kharu ya ukhon on khotru ya ka gerteng jong u Emmanuel. Utrai wang hang ni namar kata utrahi un ai ka dak ya pi. Bagata ka dak kalong bagat thai soti kan pun khon. Bat kan kharu ya ukhon ba on khotru ya ka gerteng jong u Emmanuel. Na kwa ba ngi fi kan ke sngi kani kade ke jinga thu lupa jong uni ushakri jong ublay u Isaiah ka jinga thu lupa ka jong u ya ka ba kan sa urlong praspas nem hadin u ya thu lupa ya ka ban saja u ya thu lupa ya ka ban salong u ya thu lupa ru ya ka takadak ka ba ublay un sa pen ya ka ba ublay un sa pen shisha bauta ubrio uban sakha nagata ka thaisoti ulong ru ublay. Namar ka kerteng jong ulong u Emmanuel ublay lembat ngi. Berkai ka baja praspas nem hadin. Shisha ngiu bau angel ulawan bau neu angel ulawan man keren hagane ka thaisoti ka bekreng ka Mary. Bat haba ka Mary kala pediang ye ka ketien ka jong u angel. Shisha laka ika do mensim akut bat hangta kala pun ya u Jisu. Bat kala kha yu Jisu. Klem kano ka jingye shongkha. Hapdeng maka ba uni ubrio u Joseph M. Klem dan kano ka jingye shongkha kam dan kano ka jingye day. Handai kala shupun laka pun you know kulung. Daga bor ka jong mensim akut jong blay. Bat laka yau neu kulung nagane ka thaisoti ya ka ba ublay u ay ka dak bagata ka dak kalong ba uta unong pen im joko perthai un wan leng ba ka thaisoti ba uta ublay uban sawan shagani ka perthai u dei leng ba ka thaisoti u Emmanuel ne ublay lembat i un wan leng ba ka thaisoti tadeng ta ya phi ki bam nget yu Jisu ngakwa ban ong ye fi la phim nget dengan ong syuk kumno namaru blay ong bangan pa ya lau jong khon jonga udehi ublay u Emmanuel ublay lembat ngi lengba kani ka dak bagata ka dok kalong lengba kani ka thaisoti ya ka bakan pun bat ya ka bakan kha yau neu brio u bakerteng u Jisu baru angel ru haba wan man yakren bat ka Mary uda ong ba ni u khon u ba phapan sapun ka kerteng ka jong un long u Jisu na ba un pen im yaki brio jong na ka pop jong ki Matthias kal no menengkong rekat apa wei ka kren ya kata ba un pen im yaki brio na ka pop jong ki bala ban pen im yo brio na ka pop mdei u brio udei bi u blay yo brio tadeng ta u Jisu am hadien udah snow bitar ru ya ki priu ki bawan ban pan ya kadak ki ong topen i ya kadak bangin nget ba medei uta ya ka bau blay ulapa ba mendei me shisha utau mesaya unong pen im jong ka perthai u Jisu ukran ba udah bitar ya kita kinong keli jingkeli lene ya kita kinong pa pen idak wong sekano ngan pen i kata kadak ka Bible ka ong ni ladang apuli no Matthias nong ka bakat ar ni ka dekat ka balai pupra
Uang kum ni anda kum ta kibana ki nong tho bat na ki Pharisee ki le tho bat ki la ong kuno hikai ngi kwa bani I ka dak na me u tiu le tho bu la ong haki ka pateng ben riu baman bat baklem ki wa I ka dak re onom ai ka dak haka han re tang ka dak u Jona u nong I tho lupa ki breu ki bakwa ban yo I biang ya ka dak ki di ki breu ki baklem bat ki bapop mdei ba ong mangai ka ta u Jisu ong kapateng ben riu baman bat baklem kaya wa dia ka dak terlada pi kwa ba u Jisu un pin sha biang la di ba u dei u blei ka ba mot pi dei kapateng ben riu baklem bat ba baman pi dei ki baman bat pi dei ki baklem Ubreu bampat pediang u Jisu lene ubreu ba artatien u Jisu lene uno ubreu ba kentat u Jisu udai nakata ka pateng ben riu ka baklim bat ka bapop nakata ka pateng ben riu ka babaman bat baklim ong ka ketien ka jong play ham ni ndai ba ong manga uang u Jisu yakini ki bapan ya kata kadak namar ya kadak la dap ai kumno ha ka bala kaya u la ai ya kata kadak namar la kaya u mdei na ka brio ka balong normal ka ba shong kha ba du brio bat kaya klung em kini ka brio ka de ka taisoti bat ka ta ka long ka dak ya ka ba bleu ai baru Jisu ong nganam ai shu ka no ka dak re ka dak ka ba khat du ngan ai pi ka shong sa ka ni ka wei ba ka ta ka dak ka long ka dak jong Jona wong ba kum ba u Jona u shong lais ngi bat lai mit hak po ka do ka khrau kum ta ukun ubriu unsyong laisngi bat laimiet hakpo jong ka kendo u Jisu ang sakawai pat kadak ngan ai pi ba kata kadak kalong ya ka ba ngan kieu ha kading phna bat ngan sayap bat hang taun step yang ba ngan don ha ka jingtep ngan don ha ka kendo laisngi bat laimiet laisngi bat laimiet kane kalong kadak ka ba khaddo ngan ai pi ya ka ba pinoi da lagi jong ki khamat ki jong pi bat kata pat ka shong sahapi pin nget ne pim nget bat shisha utrai udale ya kata anda habula yap sa laisngi laimet udan shisha haga jing tap ba uda mi pat ru haga sngi ke balai u mi pat ru kum uba im bat ngitip ya kata ba gani ka jing ja kam dei ka jing ja khana puris kam kadai ka historical fact kadai ka jing shisha ka badan ha ka history ya ka bala tho hang ni dagita ki saungot ki nong tho ya ki gospel but ya ka bala tho ru da upol ubalong ru uta ubalayo I yo Jisu ba ulami pat udaya shem shisha u Jisu ba uni upol udai shisha ubriu buan na kata pateng ka babaman bat baklim nget shisha yo Jisu henre onda ha ba Jisu umi pau ha u ha kalenti Damascus wong pleng Jisu udah ibu shisha. Udah kelaba mat aduk kata kesngi mensyua udah unong syun jong Jisu mentau la kelalong uba iet jong Jisu. Udah ureuniam mensyua mentana mar baula yo I baula yo snow ulamat daladi ya kata ke experience. Udah syamil di bong pleng u Jisu udah ibu shisha. Kajing im kajing u shisha naduk kata kesngi kada kela. Bat haduk bauda ong ya ngaban im kalong ukris man yap kalong ke jing mentoy bat adin nang ta lapan paro Yohanes kitab jing pen pau ter ngi I bakini ki jing tho baro ka pen shisha bau Jisu ulayap bat ulami pat balada utrai lapan ikat ye kene kadak hadu menta balada ubriu umpan nget kiran ki briu ki bam nget hadu menta bat kalau don kui ka poru ba Yohanes unong pen baptis udah keren ni ki Pharisee wong pi ki kon ki siu jong ki besen baru Jisu ru udah keren ya kita ki breu udah keren ya ke juk ke gentian wong pi ki kon ki siu jong besen wei tau du syaitan bau syuan man wat dong wat nia man syuan pet lorni nane ban syuan pet jayu henre haga donut jong ki kim pediang tading tau Jisu wong kini ki breu ki long ki ba asap namar ki burom yu blei tang nagara miang sintur kat baka donut juki ke jengai na u kabamot ki syong i iet blei rekim iet jisha yu blei namar ki mla ban pediang yu blei namar u blei u balapen pau ha ka do u Jisu Kris ba no breu bam pediang yu Jisu Kris
Day uba iet yu blay. Uday tang uta bu syuburam yu blay. Kat bakat donut jong ka jengai na blay. Pi gi ba arsap bu ong u Jisu. Ade upen kan mawi ka jing ong ka jong Isaya. Na Isaya ka nong ba arp kundai ne khat ba khat lai u Jisu ukrani kata. Ong pi gi ba arsap kum ba Isaya ong shisha pi long kum ta. Tading tam kani ketika jing shisha sakat no bau blay un pen pau ya kadak maka perthai kan ngai bau Jisu udai ublay. Sakat no bau trai un pen pau ya kadak bau Jisu udai uba shisha. Lakaya u naga thaisoti kata kalong kadak berkadak ka bakhat do kalong bau lami pat naga jing tap. Lai sngi lai mit kum bau long u jona bau dami pat naga jing tap. Kata kalong gedak ia kabala pen scam. Kata kalong gedak ia kabala pen shisha. Bau Jisu udai ublay berudai ublay uba im. Tading ta ngakwa ben ong ifi kene kesngi. Ta sakat no pin ngai. Sakat no pin kentat. Lada pidang kentat piwan nakatai ke pateng. Kebabaman bat baklim. Unono brio bawan nakatai ke pateng. Nakatai ke pateng baman bat baklim. Kita kinumla ban pediang yau Jisu. Tading ta sapet yala di hagani ka por fiwan nakapateng ka bakumno. Ngeng ngen dua ya kani ka sngi ba menta fi osngau ni ka ktien. Bagana ktien kan ajing shaya pi. Bagana ka ktien hi kan ai ya ka bor. Ba pin nget ba Jisu de uplay. U Jisu umdei tangu no hikai. Umdei tangu briu babha. Umdei tangu no hikai babha. Umdei tangu wei na ki prophet. U Jisu hi udei u Emmanuel ublay lem bat ngi. Udai ublay. Bat om tang ba usukam ba udai ublay. Uda pen pau da ka kamru ba udai ublay. Si bon ki kam ya ka ba Jisu le. Dei tang ublay ubala ban le. La nga kren ni kata ka jrong palat, la nga kren ni kata ka bon palat, la ju kren na ka por sya ka por. Ba nga ngai da fi sya skor ya gini ki jing hikai. Pinyu I ba Jisu umdai u ordinary man. Udai ublay lembat ni. Trying ka kui fi kani ka sngi menta. Ada dan na preng juki hang ni ka por pi kwa ban pediang yu Jisu. Wanung wan syu na ka pateng baman na ka pateng baklim. Pendekut no menta ka sngi. Refin wan na ka pateng jong jinget kan. Pin wan na ka pateng jong kita ki brio ki banget. Badang nget hang ni ka sngi la pi pi nget. Ka jinget ke jong fi kan pen em fi. Ni dwai kan ni ka por ka menta. Pila ban dwai ban na pila ban rai ka ti ke jong fi ru. Ngala ban yarap ifi hakan ke jing duai. Ong try Jisu. Na pediang ye me kom ublay. Na pediang ye me kom unong pen em. Uba marmet jonga. Ngadon kam ye me try. Me de unong pen em jonga. Ma iki pop jonga. Mana do menta kesngi. Menlong utrai baru blay jonga. Agar tengu Jisu. Amen. Try ngkerkui fi. Kwa ban duai ban kerkui fi ru agan kesngi. Try nga kwa ban duai nam tan ki kon ki jame. Try bless ni kon jame. Try kerku ni ki kon ki jame. Try ki kmat ki ba matla ki lapet agan kesngi. Ka donut ka ba ka laluet man ta kesngi. Try haban ni ki kon ki jame ki la anget. Haba ki la anget te try si sya ka don ka jingkemen habening. Haba ka wei ka men sim ka pediang ye me go try. Haba ka kala ka bemot ablay. Na ka ta ka pateng baman bat baklim ki wan sya ka ta ka pateng jong ka jinget. Try ngadang get ka don ka jingkemen habening bala tho ka kerteng ka jong piru ani ka sngi. Haga kitab jong ka jingem. Bala register ka kerteng ka jong fe kom ki kon ki jong play. Lai thu ye pi ken haga hima ka jong play. Na do menta ka sngi. Try nga duai men kerku ni kon kinang la ban yeng scam. Nga tip ke jing kin wan ki jingele kin wan ki eryong ngit kin wan ki erlang thari kin wan ka jing bi jong pi to slap bo jor un ha pa ki jing shlai kin wan ka jing bi jong pi bo trahi un ai bor fin yeng hado ka bakot ki jingele la fi ya lam ba ka ding finom ing lam ne ki tlit ding kin la ban jile ai fi ka babel ka on ka tal fi ya lam ki ngalong lembat pi lam ba ki wa kinam talap fi nga duai nga de kerku pi kin ka ski try nang pen slap if you nang pen kam if you nagabanta ka buram ke jo thank Jesus mat wai ai ngo amen amen try nang ai bor if you pinang laban nget namar po Jesus ula pen pau ya kadak ku bless you bon ngin se sempat ku bless nang ko if